khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, ka New Nongstoiñ Sports Club and Cultural Club ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki 33 ngut ki samla pule jong ka shnong New Nongstoiñ kiba la pass bha ha ka eksamin bapher bapher ba kynthup ha ka SSLC bad HSSLC, kumjuh ruh ha ki kyrdan graduate, post graduate bad doctorate jong u snem 2025, ïa kaba u Dr. Jurisman Ñiawphniaw, u MDC ka Nongstoiñ, u la long u kongsan. Kitei ki 33 ngut ki kynthup 15 ngut ha ka SSLC, san ngut ha ka HSSLC Arts, ar ngut ha ka HSSLC Science, iwei ha ka HSSLC Commerce, saw ngut ha ka kyrdan graduates, saw ngut ha ka post graduates bad ar ngut ha ka kyrdan doctorate. Ha kane ka sngi nalor u kongsan, la don lang ruh u Bah Eric Kharsyntiew kum u symbud kongsan. Ha ka jingïadon lang ruh u chairman ka KHADC u Bah Strong Pela Kharjana, u MDC, u Sordar ka shnong New Nongstoiñ, ha kajuh ka por kum u MDC ka Mawshynrut, u Paiem E P Syiem, ki dkhot ka New Nongstoiñ Sports and Cultural Club bad kiwei kiwei, kiba la sam ruh ïa ka syrnot bad ki mementos kum ka dak ka jingpynkup burom. Ban pynbun lang. La ka dei ha kano kano ka bynta. La ngi dei kano kano ka kam, la ngi pyrkhat ïa ki jingpule ki jong ngi, ïa ki jingtrei ki jong ngi, ki business ki jong ngi, kano kano ruh. Khlem ka jingtrei shitom, ka ram lah ban seisoh. Na kata ka daw, nga kyntu ïa ngi ki samla ba ngin ïa ban long kiba trei shitom, namar ka kyntien kaba ong there is no substitution for hard work ka dei shisha. Lada ngim trei shitom, ngin ym long kiba jop ha kaba kut. Hynrei ngi long tang kiba peit jaw dur ïa kiwei, ïa ka jingïoh kiwei, ïa ka jingjop ka jong kiwei. Na kata ka daw nga ngeit ba kane ka dei ka sienjam ïa phi, ba kane ka program ba la pynlong da ka sports club ha kane ka por kan ai mynsiem ïa phi ban nang trei shitom shuh shuh, ba da la dei ka por ïa phi ban ih bha u soh, nga ngeit ba ka sorkar hi ka lah ban ai long ïa phi da kano kano jingtrei. Lane lada ma ngi ngim kwah ban trei kam sorkar ruh, ngi lah ban pyntbit ha kino kino ki jinghikai, ki skills, kumta ter ter. Ma ngi ngin long kiba ïai trei shitom, ngin long kiba ïai pyndem ha khmat ka jong U Blei. Ba dei tang u ba ai ka jingstad, ba dei u Tynrai ka jingstad bad ka jingshemphang. U Blei un nang kyrkhu lang ïa ngi baroh, ki kmie ki kpa, ba kin nang ai, kin long ki nongbah ai mynsiem ïa ki khun ki jong ki, bad khamtam ïa ki para samla ha kane ka por, ba kin nang ïa kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Khublei shibun. Thaw ba la pynrah ma ngi ban poi ka lympung ka sngi. Bad kumjuh ruh ïa ka New Nongstoiñ Sports and Cultural Club ba la pynïaid ïa kane ka program. Te nga ai khublei ruh ïa i chief guest jong ngi bad ki guest of honours bad baroh kine ki nongbah ba shong ïa khmat. Ryngkat ruh nga ai khublei ïa ki bahaïing hasem jong ki khynnah ki kmie ki kpa kiba la wan synran ïa ki student awardees mo. Te ka jingpynkup burom jong phi mynta ka sngi kam dei tang ka jingpynithuh ithaw jong ki khynnah kiba la leh bha ha ka exam, hynrei ka jingleh pynkup burom jong phi mynta ka sngi ka la ai mynsiem ïa ngi ba ngin nang tur shakhmat, ba ngin nang leh kham bha ha ka jingpule jingpyrthei jong ngi. Lane ha ki kam ki jam kiba ngi leh mo, kumba u Sir Tham u la ong ruh, baroh u briew ba stad. Mano ba lah ban len la kren ba phi ka lait ba phi la ban kren. Te ka jingkhublei nga ai khublei eh ïa ki bahaïing hasem, ki kmie ki kpa, ba la dei ruh ki supporters, ki major supporters mo ha ki jingim jong ki khynnah kiba pule shabar lane ha ka shnong ka thaw ruh. Te a words of encouragement na ka bynta ki awardees jong ngi. Kane kam dei kaba kut jong phi, hynrei ka dei ka new beginning ïa baroh ba ngin leh bha, ba ngin